Jisu nga la shem me long u jong nga. Miet bad sngi me ïai don ryngkat. Marwei nga long mem ju ïehnoh ïa nga. Tang ma me hi Jisu Kynrad. Shim A Trai to thaw dur hi ma me. Shi lynter jingim jong nga. Met mynsiem nga shaniah lut ha me. Pynïaid katba me mon ïa nga. Ha pleng jingnam sniew jingshyrkhei ka thma. U Soitan u wan khroh ïa nga. La jingtynjuh ba bun jait ai ngan shah. Ban khlad na me Jisu ngam lah. Shim A Trai to thaw dur hi ma me. Shi lynter jingim jong nga. Met mynsiem nga shaniah lut ha me. Pynïaid katba me mon ïa nga. Jingjynjar pyrthei ki wan ban ïaleh. Kum ki shah kiba thar ïa nga. Ai bor ngan shah lyngba bun ki jingeh. Haduh ba ngan ïashem bad me. Shim A Trai to thaw dur hi ma me. Shi lynter jingim jong nga. Met mynsiem nga shaniah lut ha me. Pynïaid katba me mon ïa nga. Baroh jingdonkam jong nga Trai to shim. Nga sngewhun ban ai lut ha me. Hooid ym don uwei pat ba nga la shem. Lait tang na me Jisu jong nga. Shim A Trai to thaw dur hi ma me. Shi lynter jingim jong nga. Met mynsiem nga shaniah lut ha me. Pynïaid katba me mon ïa nga. Khublei ïa phi baroh ki para bangeit bad ki paralok baroh kiba ïapeit bad shah shkor ïa kane ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi ba mynta ha ka kyrteng ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Shim ïa ka lad ban ai khublei ïa phi baroh ha kane ka sngi kaba mynta. Ha kane ka sngi kaba mynta, ha kane ka khyllipmat kaba mynta, nga kwah ban wanrah ïa ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei bad ka jingthoh jong u Apostol Paul ha ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 8 bad ka lynnong kaba 9. Ban pule ïa kine ki artylli ki lynnong ka long kaba jrong eh, hynrei katto katne ki dkhot ngin ïasot na kane ka jinghikai ha kaba kumno ka pynlong ïa u Apostol Paul ban thoh ïa kine ki kyntien shaphang ki para bangeit kiba don ha ka balang ha Makedonia bad ka jingnoh synñiang ka jong ki sha ka kam ka jong U Trai lyngba ka jingai kaba U Blei u la kyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Ngi tip ha kum kane ka por na ka bynta jong ngi baroh, na ka bynta jong phi baroh ki para mynsiem kiba kordor, phi don hapdeng jong ka jingeh, phi don hapdeng jong ka jingïaleh, phi don hapdeng jong ka jingïaksaid kumno ban im bad ban ïaid ha kane ka por kaba khim, ha kane ka por kaba don kum kane ka khlam kaba saphriang kylleng ka pyrthei. Bad ngi pynkynmaw ïa phi ba ki nong Makedonia ruh ki la mad ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ki ha ka jingshakri ïa U Blei. Hynrei ha kane ka bynta bad ha kane ka mynsiem jong ka jingai sha ka kam ka jong U Blei kim shym la man thait. Kaba pynlong ïa u Apostol Paul ban thoh ïa kane ka shithi, ban thoh ïa kane ka bynta ha kane ka shithi, ban ai mynsiem bad ban ai kum ka jingïaroh bad ka jingkyntu na ka bynta kine ki para bangeit kiba la len ïa lade na ka bynta ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Ha kaba u Apostol Paul u la ai ka jingïaroh ïa ki, u la ai ka jingïaroh ïa ki da kaba u ong ba kane ka dei ka kam ka jong ka jingleh hok ka jong ki ha kaba ïadei bad ka jingshakri sha ka kam ka jong U Blei. Ngi ruh kum ki nongïalam ha ka balang ngi ai mynsiem ïa phi ki para bangeit baroh, ba hapdeng kaba kum kane ka por phim shym la man thait ban ïa kyrshan lang ïa ka kam ka jong U Blei lyngba ki jingai ka jong phi sha ka kam ka jong U Blei. Bad kane ka jingïai bteng ka jong phi ha kane ka jingshakri da ki jingai ka la pynlah shibun ïa ka ban bteng ïa ka jingshakri ïa ka kam ka jong U Blei lyngba ki jingshakri bapher bapher ha kane ka bynta, ha kum kane ka por kaba ngi shem ba ngi mad mynta. Te ha kane ka por ka mynta ngi kwah ban ïa phai lang na ka lynnong kaba phra jong kane ka shithi, ha kaba 2 Korinth, lynnong kaba phra bad lynnong kaba khyndai, bad ngan peit katto katne ki dkhot kaei kaba u Apostol Paul, kaei kaba pynlong u Apostol Paul ba un pynleit jingmut ïa ka ban ai mynsiem ïa kine ki para bangeit kiba don ha ka balang hapoh Korinth. Te na ka lynnong kaba phra ha ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba saw, u Apostol Paul u ong kumne: Nga pyntip ha phi ruh ko para bangeit shaphang kata ka jingaiei U Blei ïa kaba la ai ha kita ki balang ka Makedonia. Kumno ba ka jingtynjuh bakhraw, ka jingjynjar, ka jingdap, ka jingkmen jong ki, bad ka jingduk sat jong ki, ki la roi kyrhai haduh ka jingshlei ka jingkylluid jong ki. Namar katba kum ka bor jong ki, nga phla shisha bad palat ïa ka bor jong ki, ki la sngewbha hi ban ai. Ki dei kyrpad ïa ngi da ka jingkyrpad kaba jur ba ngin shim ïa kata ka jingai bad kata ka jingïasyllok ha kaba ïasam ïa ka ha ki riewkhuid. Na kane ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba saw, u Apostol Paul u ai ïa ka jingïaroh na ka bynta ki para bangeit kiba don ha ka balang ha Makedonia, wat hapdeng jong ka jingjynjar, hynrei ki dap da ka jingkmen ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Hangne u ong, u Apostol Paul u ong ba ki don ïa ka mynsiem kaba shlei, kat haduh ban ai kylluid, ban ai kylluid katkum ka bor ka jong ki. Hynrei u ong ruh ba ki la ai palat ban ïa ka bor ka jong ki, ki la ai ruh da ka jingsngewbha. Ka dei kata kaba u Apostol Paul u la ïaroh ïa kane ka mynsiem jong ka jingai kylluid ka jong ki sha ka kam ka jong U Blei, wat hapdeng ki por kiba eh ba ki mad ba ki shem ha ka jingim ka jong ki. Hynrei da ka jingkmen ki kloi ban ïasam, ki kloi ban ai na ka bynta ban long ka jingsyllok, bad na ka bynta ka kam jong U Blei ba kan ïaid shaphrang, ba kan poi sha ki briew baroh, na ka bynta ka jingshakri ïa ki riewkhuid ha ka balang bad sha kiwei pat ki bynta kiba shabar jong ka balang ruh kumjuh. Te kane ka dei ka nuksa kaba khraw na ka bynta jong ki bangeit, na ka bynta jong nga bad jong phi ruh haduh kine ki sngi kiba mynta. Nga ngeit phi la len shibun ha kaba ïadei bad ka jingim jong phi ban ai sha ka kam ka jong U Blei, ba U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi ruh kumjuh. Bad ka dkhot kaba san bad kaba hynriew, u Apostol Paul hangne shuh shuh u ong ba kata ka jingleh jong ki, ka jinglong hok ka jong ki, ha kaba ïadei bad ka jingai, ka dei kaba mih na kata ka jingaiti ka jong ki, kaba mih na kata ka jingaiti ka jong ki, kaba mih na kata ka commitment kaba ki don sha ka kam ka jong U Blei. Kynmaw, khlem ka commitment, khlem ka jingaiti ka jong ki, kin ym lah ban len ïa lade. Hynrei u Apostol Paul u ong, kane ki la leh ym katkumba ki leh, kumba ngi la khmih lynti, hynrei ki la aiti ïa lade nyngkong ha U Trai. Ynda kumta ha ngi ruh da ka mon U Blei. Da ka mon U Blei. Te ki la ai sha ka kam ka jong U Blei ryngkat bad ka jingaiti. Kumba ki la commit, kumba ki la aiti ban ai beit sha ka kam jong U Blei, ban bteng beit ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Wat haba kum kata ka por jong ka jingjynjar ruh ki la kloi ban ai sha kata ka jingïehnoh synñiang sha ki riewkhuid baroh. Kane ka dei ka mynsiem jong ki nong Makedonia, kane ka mynsiem jong kita ki bangeit kiba don ha ka balang ha Makedonia. Bad kumjuh ruh lyngba kane ka jingai ka don ka jingmih ha ka jingim jong ki, ka don u soh ha ka jingim jong ki, la ong ba ki la nang roi, ki la nang roi ha ka dkhot kaba hynñiew. Hangno ha kaei ka roi? Bad u Apostol Paul u ong ha ka dkhot ba hynñiew u ong, hynrei kumba phi la roi kyrhai ha kiei kiei baroh, phi la roi kyrhai ha kiei kiei baroh, phi la roi ha ka jingngeit, phi la roi ha ka ktien, phi la roi ha ka jingtip, bad phi la roi ha ka jingïeit. Kita ki dei ki nongrim, kita ki dei ki soh kiba la mih ha ka jingim ka jong ki. Kita ki dei ki jingkyrkhu kaba ki la ïoh mad haba ki la nang ban aiti ha kaba ïadei bad ka jingai sha ka kam ka jong U Blei. Ki la roi ha ka jingngeit, ki la roi ha ka ktien, ki la roi ha ka jingtip, ki la roi ruh ha ka jingïeit. Uwei pa uwei baroh uba ngeit, uba don kat kine ki jingroi, nga ngeit ki don ïa kata ka jingmut, ka jingmut kaba kum U Khrist. Ha ka dkhot kaba khyndai phin lap ïa kata, u Apostol Paul u ong, phi la poi bad phi la ithuh ïa ka jingaiei U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Dei, ynda phi la roi ha ka jingngeit, phi la roi ha ka ktien, phi la roi ha ka jingtip, phi la roi ha ka jingïeit. Dei, phi la roi ha kata ka jingaiei bad kata ka jingithuh ïa U Jisu Khrist. Dei, bad ki la sngewthuh ïa u Jisu Khrist kumba u long, bad uei, kumno u Jisu u la long, u la long uba riewspah pynban u la wan long duk na ka bynta jong phi, khnang ban pynriewspah ïa phi da ka jingduk ka jong u. Kata ka dei ka jingroi sha kata ka jinglong kaba ka jam mynsiem, kata ka dei ka jingsan sha kata ka jinglong kaba ka jam mynsiem, namar ki la ithuh ïa u Jisu Khrist, wat la u long uba riewspah, hynrei u la pynlong duk, khnang ba ma ngi kiba duk ha ka mynsiem ngin ïoh long kiba riewspah ha khmat jong U Blei. Kata ka dei ka jingnang roi jong ki bangeit kiba don ha ka balang, ha ka balang ha Makedonia. Bad kawei na ka jinghikai kaba sngewtynnat bha kaba ngi lah ban i na kane ka jingai jong ki nong Makedonia, ka jingnoh synñiang ka jong ki sha ka kam ka jong U Blei ka dei ha ka dkhot kaba 15, ha kaba u Apostol Paul u ong kumne, ba kine ki kyntien kiba u la kren, ki dei ki kyntien kiba donkam ïa nga bad ïa phi ruh kaba ngin pynleit jingmut, u ong, kumba la thoh, uta uba la lum bun um shym la don tam keiñ, bad uta uba la lum khyndiat um shym la duna ruh. Uta uba la lum bun um shym la don tam keiñ, bad uba la lum khyndiat um shym la duna keiñ. Phi hangne u Apostol Paul u ong, kat kumba U Blei u la kyrkhu phi ai. Bad kat kum ka jinglah ka jong phi, kumta ruh ka jingkyrkhu ka jong U Blei ka wan ha ka jingim jong phi. Lada phi ai bun ne phi ai duna, kata kam pher, hynrei U Blei u tip ïa ka dohnud jong phi, namar U Blei u thew ïa ka dohnud ka jong ngi. Namar lada ngi ai bun, lada ngi ai tam ruh, lada ngi lum shibun ruh, ngim shym ïoh tam, bad lada ngi lum khyndiat ruh, ngim shym duna haei ruh. Kane ka kren shaphang ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba nang shalyndet ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi ai sha ka kam ka jong u. Bad lada ngi nang ban ai, ha ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 7 haduh 9, u Apostol Paul u ong kumne. U ong, uwei pa uwei na phi kat kumba u thmu ha la ka dohnud kumta un ai. Ym na kaba sngewsih lane kaba pynbor, namar U Blei u ïeit ïa uba ai da kaba kmen keiñ. Bad U Blei u lah ban pynroi kyrhai ïa ka jingaiei baroh sha phi, khnang ba haba phi don ha la ka sngi ïa ka jingdap baroh ha kiei kiei baroh, phin ïoh nang roi kyrhai sha ka jingleh babha baroh. Kumba la thoh, u la bet kyrhai, u la ai ha kiba duk, ka hok jong u ka ïasah bymjukut. Kane ka kren shaphang ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha uta uba ai. Bad haba U Blei u pdiang ïa ka jingai ka jong ngi, um pdiang, um thew katkum ka jingbun jong ka jingai, ne ka jingkhyndiat jong ka jingai, hynrei u thew katkum ka jingthmu kaba don ha ka dohnud. U Blei u ïeit ïa ka dohnud ka jong nga bad ka dohnud ka jong phi. Bad ha ka dkhot kaba 21 shuh shuh ngin ïohi hangne, u Apostol Paul u ong, haba phi ai sha ka kam ka jong U Blei, phi da don ïa kata ka jingpynkhreh lypa. Ka jingpynkhreh lypa. Kane ka kren shaphang ka jinglong discipline ka jong ngi ha kaba ai sha ka kam ka jong U Blei. Ka jingpynkhreh lypa bad ka jingbym leh thurmur ha kaba ai sha ka kam ka jong U Blei. Kaba ngi da don ka jingthmu, ngi da don ka jingpynkhreh, bad ngi da don ka jingpynkhreh kaba biang na ka bynta ka jingai sha ka kam jong U Blei. Bad haba phi nang ban discipline ha kaba ïadei bad kane ka jingai, U Blei u kyrkhu ïa kata ka jingai ka jong ngi baroh. Te kane ka lynnong ba 8, ka lynnong ba 9 ha ka shithi sha ki nong Korinth, ka dei kaba u Apostol Paul u kwah ban ai mynsiem, u kwah ban kyntu ïa ki nong Makedonia ba hapdeng jong ki jingeh, hapdeng ki jingjynjar, hapdeng jong ki jingïaleh, ki nang ban ai sha ka kam ka jong U Blei. Ka long ka jinghikai na ka bynta ka jingim ka jong nga jong phi. U Blei u kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh kiba ai sha ka kam ka jong U Blei. Bad to ngin kynmaw ba haba ngi ai sha ka kam jong U Blei, ka dei shi bynta na ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa kaei ba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngan pynkut ïa kane ka jinghikai ka dei na ka lynnong kaba 9 ka dkhot ba 10 haduh 15. Na kane ka 2 Korinth lynnong ba 9 ka dkhot ba 10 haduh 15, ba ngin sngewthuh ba ka jingai sha ka kam ka jong U Blei ka dei ka jingsngewnguh kaba ngi don na ka bynta U Blei, uba la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi ha kiei kiei baroh ba ïadei bad ka jingim, khamtam ka jingim kaba ka jam mynsiem. To ngan pule na ka dkhot kaba 9 haduh 15, ngeit phin bat ïa kane ka jinghikai ba ka jingai sha ka kam jong U Blei, balei ngi ong ka jingai jong ka jingainguh, namar ba kiei kiei baroh ki mih na ka jingsngewnguh ka jong ngi ïa U Blei. Kumba la thoh, u la bet kyrhai, u la ai ha kiba duk, ka hok jong u ka ïasah bymjukut. Te uta uba ai symbai ha uta uba bet bad u kpu ïa ka ban bam, un ai bad un pynroi ïa u symbai jong phi ban bet, bad un pynroi ïa ki soh ka hok jong phi, da kaba pynriewspah ïa phi ha kiei kiei baroh sha ka jingleh kylluid baroh, kaba pynlong da ngi ka jingainguh ïa U Blei. Naba kata ka jingïasam ïa kane ka jingleh sbun kam long tang ban shu pyndap ïa ka jingkyrduh kita ki riewkhuid, hynrei ka long kaba roi kyrhai ruh da ka jingainguh shibun ïa U Blei. Namar da ka jingtynjuh ïa phi da kane ka jingïasam ki la pyndonburom ïa U Blei. Namar ka jingkohnguh ka jingphla jong phi ïa ka gospel U Khrist, bad namar ka jingkylluid ka jingsynniang sba jong phi sha ki bad sha ki briew baroh, bad da ka jingduwai jong ki na ka bynta jong phi, haba ki hi ruh ki sngew kynmaw her her ïa phi, namar kata ka jingai ei kaba kor tam ka jong U Blei kaba ha phi. To long noh ka jingnguh ïa U Blei namar kata ka jingai jong u kabym lah ong shuh. Ngi donkam ban shim ba ka jingai ka jong ngi sha ka kam ka jong U Blei, ka jingïanoh synñiang ka jong ngi sha ka kam ka jong U Blei, ka jingai kylluid mynsiem ka jong ngi sha ka kam ka jong U Blei, ka dei namar U Blei shuwa u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi da ka jingkyrkhu kibym lah ong shuh. Ki jingkyrkhu kibym lah ong shuh. Mut ka jingai ka jong ngi kam dei kaba ngi ai kylliang ïa U Blei, hynrei ka dei kaba mih na ka jingsngewnguh shuwa ka jong ngi ïa kaei ba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong ngi, kaba man la ka sngi. Te nga ngeit para bangeit baroh, para mynsiem baroh, ba wat haba kum kane ka por phi la noh synñiang, ba phi la ai sha ka kam ka jong U Blei, U Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi, U Blei un ïalam ïa ka jingim jong phi, U Blei un ai bor ïa ka jingim jong phi, bad U Blei un pynkhlaiñ, un pynkhraw, un pynroi ïa ka jingngeit ka jong phi, kumba u la pynroi ïa ki nong Makedonia ha kata ka jingïeit, ha kata ka jingtip, ha kata ka jingngeit ka jong ki, ba kin nang san, ba kin nang sngewthuh, bad kumjuh ruh ha kata ka jinglong jingim kaba ïadei bad kum ka jingmut ka jong U Jisu Khrist. U Blei un kyrkhu na ka bynta kane ka por, U Blei un kyrkhu na ka bynta baroh kiba sngap shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen. Jisu, nga la shem me long u jong nga, miet bad sngi me ïai don ryngkat. Marwei nga long mem ju ïehnoh ïa nga, tang ma me hi Jisu Kynrad. Shim A Trai to thaw dur hi ma me, shi lynter jingim jong nga. Met mynsiem nga shaniah lut ha me, pynïaid katba me mon ïa nga. Hapdeng jingnam sniew jingshyrkhei ka thma, u Soitan u wan khroh ïa nga. La jingtynjuh ba bun jait ai ngan shah, ban khlad na me Jisu ngam lah. Shim A Trai to thaw dur hi ma me, shi lynter jingim jong nga. Met mynsiem nga shaniah lut ha me, pynïaid katba me mon ïa nga. Jingjynjar pyrthei ki wan ban ïaleh, kum ki shah kiba thar ïa nga. Ai bor ngan shah lyngba bun ki jingeh, haduh ba ngan ïashem bad me. Shim A Trai to thaw dur hi ma me, shi lynter jingim jong nga. Met mynsiem nga shaniah lut ha me, pynïaid katba me mon ïa nga. Baroh jingdonkam jong nga Trai to shim, nga sngewhun ban ai lut ha me. Hooid ym don uwei pat ba nga la shem, lait tang na me Jisu jong nga. Shim A Trai to thaw dur hi ma me, shi lynter jingim jong nga. Met mynsiem nga shaniah lut ha me, pynïaid katba me mon ïa nga.